mano ban pynkoit ïa ka jingpang jong ka jingduk jong ki paidbah ha ki nongkyndong, ka sur kaba wan na ki briew kiba shong basa ha khappud Assam. Ka Mawlasnai ryngkat ki shnong kiba don ha syndah bad ka Assam ki la shah ïeh khunswet bad ka la ktah ïa ka ïoh ka kot jong ki paidbah kiba im jakpoh bad kiba shong ïew. Ka Mawlasnai kaba hap hapoh ka Mawhati constituency ka la ïakynduh jingeh shibun halor ka surok kaba naduh Khlieh Umstem haduh Sabuda, namar ka sorkar bad ki nongmihkhmat jong ka ki kyllut bad ki matlah ban peit. Haba ïoh ban ïakren bad ki nongshong shnong katei ka thaiñ khappud, ki la batai ha ki lad pathai khubor ba ka sorkar bad ki nongmihkhmat kim ïohi ïa ka surok kaba la sniew haduh katne katne. Ka ïew Mawlasnai kaba heh duh ha khappud bad ki shnong kiba ju wan ïew naduh na Jaintia Hills. Ki mar jong ki nongrep kiba ju poi ha ïew Mawlasnai bad sha Shillong ki la kylla pyut namar ka jingsniew palat ka surok. Ki nongshong die dukan, ki nongñiah kali bad ki nongrep ki la kynnoh ïa ka jingbymler ka sorkar bad ki nongmihkhmat nalor ba kim don ha ka bor. Ki la ïathuh ruh ba ki surok kiba la shah ïeh shrah ha ka sorkar Meghalaya ki la kylla ki surok khlaw. Hynrei ka sorkar Assam ka la wan ban pynshna ei, ïathuh ki briew ki bym kwah ban pynpaw ïa lade. Ïa ba ka sniew ka surok kumne. Te tang ba wat ki nongshong shnong ki shim jingeh, kyrpang ki shitom ban leit shim dawai. Khamtam ni jaka ban ngin ïoh ka kamai nangne bun bong, jaka ban ngin pynlang noh jaka kamai. La sniew noh ka kali, ka pynlut ba shna kali. Kata ngi shim jingeh. Khamtam ha kane ka por election ni mo la dei ka por mynta 2023. Te na ka liang ki candidate te ki ha katu ka por la ka dei ka rukom jong ki. Ban wan canvass ban pynbiej ïa ki nongshong shnong, pynbiej ïa ki driver mo, ïa kine khamtam surok mo, nyngkong dei ban lum surok ïa ki. Ki ong ba ngin nyngkong ba khmat dei ngin buh surok mo. Te la jop pat ka sha long beit kumne. Jop tu da kajuh, jop tu da kajuh, hynrei ngi driver dei ngi ba biej ba them dei ngin shi wad shi ei, haba ki nongmihkhmat jong ngi ki long kumne shi kumne, na wei sha wei, na wei sha wei. Ne mo, ka jingsngew jynjar kumta, hynrei ban ong kynnoh tang wei te kam sngewbha ha. Te ka jinglong jong ki wat ka sorkar kam peit khmat khamtam ngi sha border shane ha jingshisha ka dei ban peit khmat wat nyngkong ruh ka wad khmat mo. Te hangto ngi leh ki briew ki briew ngi leh shu kumno. Lada ong ki ngi shu ïaid beit kumne ruh biang hi. Kam lei lei beit tang ba ngin wad sha sha wad ka lynti syngking sha sha ruh ngin don lad mo. Ïoh katba ïoh ei shu lang khyndiat ka soi. Ha ka jingïohi jong ngi, kawei ka sorkar kumba ong noh kane ki ong ki dei ka border area. Dei katkum ka jingïohi jong ngi kam pat dei ka border area kane. Hi. Namar ka sorkar Assam namar balei ka sngewthuh ki develop ka bapher bapher pynkhlaiñ shane shapoh border. Namar ka kwah ïa pud u Assam ïa ka kane ïa la jong. Dei ka sorkar jong ngi pat kam kwah te ban ong ban leh ban theh ki develop shane. Kata ka jingshem jong ngi. Hynrei, lehse ka sorkar ka don jingmut da kumwei pat ym tip ka jingkata. Mo, hynrei ka jingshisha da border shane. Shatu dang bun ki Khasi jong ngi shatu. Khasi sdang sa? Khasi sdang shatu. Hynrei ban ong border kane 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 dei, na ha shu ka border kane. Haba ngi kum ki nongrep kano ngi dap da ka jingsngewsot, sangsot, bad kano ngi dap da ka jingsngewdiaw. Haba ngi phai shaphang ka rep ka riang, haba ngi khamtam, haba ngi rep ïa kine ki mar, ki mar pud, long ki sohsaw. Katba ngin poi sha Shillong, la bun kiba pud, la bun ma ngi sha 2 kilo noh. Ka ban sha ot tang 1 kilo 2 kilo ruh la da ki 20 30 kilo. Bad kawei ka jingsngewsih ka long ba ka jingsniew jong kane surok la long kumba ym don MLA shuh, ym don ki nongpeit nongkhmih shuh ïa kane ka surok. Khamtam ïa kito kiba pang kiba shitom, khamtam ïa kito kiban ba shu kha khyllung ïa lei, kiban ïoh ban shong kane ka surok, kat ban poi ïa ki jaka la don ka jingjia kaba sngewsih sha lynti sha syngkien, ka la poi noh ka jingsngewsih noh ïa kiba ha ïing kiba ha sem, namar kim poi shuh sha kata ka jaka kaba kin ai sumar, namar ka daw ka jingsniew palat jong kane surok. Bad ngi kum ki riew paidbah, haba ngi peit ngi khmih lynti ïa kita ki nongïalam ki jong ngi, haba ngi jied ïa uta u nongïalam, ba un peit un khmih ïa ka eh ka shon jong u paidbah. Na bynta kane ka khamtam ka ïap ka im ka jong ngi ka dei u budlum ka jong ngi dei u surok hi uba khmat ïa ngi khamtam ki paidbah. Bad kaba ar shaphang ka um bam ka um dih ruh kan da biang ki kna ha man la ki shnong ki thaw jong ngi. Namar ki skim pynroi haba bun ki liang ngi i ba u nongïalam jong ngi um phai khmat ïa ngi shane. Ba ngi i ba mynta kumba ngi tip ba u long ruh kum u minister, hynrei ngi i ba ïa ka jingeh jong ngi u paidbah kim peit lane kim khmih. Te da ka liang jong ngi u paidbah ka myntoi ïa ngi ba ngin jied ïa kita ki nongmihkhmat. Hynrei ynda la poi kine ki por khamtam ha une u snem ïa lei u 2023 kin sah ban pynkhreh, kin sah ban wan ban ai biang ïa kata ka jingpan jingkyrshan jong ki ba to kyrshan ïa ba ngin ïoh ïa ka hok, ba ngin pynïoh ïa ka hok jong phi. Hynrei ngi i ba mynta kumba da ki 10 snem, 15 snem ngi ïaid beit da kane ka surok kaba sniew. Ngi sngew sangsot ba da ka liang jong ngi ruh ba ngi kyntu ba ka sorkar ka dei ban phai ïa ngi paidbah. Ym dei ba ki shong shuki da lade, hynrei da ngi paidbah ki ïoh ban shong shuki. Dei to kynmaw lem ïa ki jingeh jong ngi paidbah kaba khmat khamtam ïa une u surok. Ïa kata ka jingthep jong MLA ngim tip, na ka liang jong ngi ka la, na ka liang jong ngi kum ki paidbah ngi pyrkhat ba u MLA u thep sa Nongkrem, ka daw ngim tip, hynrei ngi paidbah kumno ngin leh ïa kita. Hynrei ka jubab hi ka long hi ïa u paidbah, u paidbah hi u sa bishar. Na ka liang jong ngi ngim tip ïa kane ka jingthep jong ngi.